Ni ai kublei pi baro ki prapnget gumjuru ki parlok nopet ya kene ka channel ga jongi lingba kene ki video ngin pen i shapi ya ke jing kraw ke jong blei lingba ki jaka ki bran hapo ri khasi jongi o ya bangi pet ya ka saudong saukun bangi pet ya ki lum ki wa ki tham bangi pet ya ki jing thau ki ba kodor ki jong blei ki pen pau risha ya ke ti ki jong blei ka kraw o la kalong hak nu nu benta jong perthai re la pinang ban suthu ban pen i ken ye jing kraw ke jong blei tikane re ke jaka ka badan hapo jong katrna ilaka badai ka jaka jong katurism bat pin i hangne ba sakti ke jaka ka bangi ni zoom ni led ban pet hak ba don ki jingking kumbalai sautuli bat kunjuru kabangin witness lane kabangi ngin sakhi yaki jingking thit ding lane ki jingking 3 kiba ka memoriang kala shna kapan pau shisha ba ublei uba ngi nget ublei bangi shapri de ublei uba kraw uba la penwandur ki e baro ha kecing pelong ke jung pada kecing start kecing sampang ya bangi pet ye kecing thau jong blei shisha ni i ya ki bakraw ki ba ubre umla ban shna rangin pet ki so rangin pet ki ding rangin pet ya ki suntiu ki skut rangin pet ya baro kecing thau ki baim tam hane ke jaka ka bangi lapoi i sakhi dal chuki khmat ya kaneka jingking 3 kaba armala lane ka double decker bridge ka bran hane ko nongrian baling ba ni video kla bu ni video kha do panan iba im hapo jone ka memorial hapo jone ko ni ba ko ko lang basur adu ta kaba ni video kha ki sang ayar kan lo ka basur panan lo ka long ka bakman lo ka long ka ba pin pe phang yang chi im juni im ki brew ni em hari perthai ba ni don kam ken ban phai som nu blai ubla thau ya kane ka perthai mar ka khting jom blai ru ki thu ingi ba uni ublai ubangi i shakri ula pen pau yala de ling ba da ka jing thau ku jong o ba khting jom blai pol la tho siki banget hapo room te kane ka pen pau shisha ba kini ki baro kinom long hi kumbanget ki way pat ki brew lem da don unong thau don tau designer ubala design ya kene ke jaka hapo ri kasi ba i ke jongi bungi pet ya ka shot ka bano rempum ka bron hang hapo hang ni hapo nong rian i o ya ka por kumni por kini ki bnai telang kalong ka por ka ba ka red ubai i pada gejing penat gejing khla jongka kini kedai ka rainbow fall oj hakle sni ka bangi led nomor ka dan sni mari tang hakapor ka ba ki chat sni ki shat hakne ka shat la bdi ya simple tu ble shbun ti bro